Wat julong kiba arsap haga jing em ga jong pi namar ga khtin ga jong blek ong kordit yu pi kiba arsap lada pi pule no ma che sunong ba arpalai ga khot kiba arpunyo ba arpupra ga ong kumne kordit yu pi ki nong tho bat ki parsi kiba arsap na ba pilong kum ki jing tap bala penli kiba imat iba shisha na shabar henre shapo kiba dap da gi shing jong kiba yap bat da ga jing jak le baro kum ta piru na shabar pi pen pau kum kiba hok ha ki breu henre shapo pila dap da ka ba arsap bat da ka ba snew ong kten gi jomble shapo kiba dap da ka ba arsap bat da ka ba snew ong kten gi jomble na jrong na pipet ani jing itanat la long thik kom kutu ga jing tap ka bar dap da gi sentiu da pipet na jrong henre hapo dap da ka jing itung ga do pot sudah hang to kiba asap kilong ha kata ka dor thik ong kten gi jomble kordit ong ka kten gi jomble la da pidang long kiba arsap ha ka jing em gi jompi kelano na kata ka jing arsap gi jompi what you long kiba arsap na mar kten gi jomble kordit ya pi kiba arsap de na mar kata ujisu ong ya ki farsi bat ki sadusi kordit ya pi ki farsi bat ki sadusi kiba long riu blei tang na jrong henry hapo kiba dap da ka jing arsap da ka jing shun ong pi ha ka jing em ga jong apa ka jong pi langi dang ni dang long hakum ka ka jing long ong pi kordit ong kten jong blei de na mar kata kela la dang dang long hakum ka ka jing long utrai udang map ingi kela wat ju long kum ki parisi ki bacu long rublei tang na jrong henry ki bala long ki ba arsap bat badap da jing bishni bu jing shun shapa ngai skem pi os ngok tin ki jong blei blei kar khoi pi